ketenguk pa baru kuan baru mensim bakuin amin kaburam hok pa baru kuan baru mensim bakuin kumba kalong kebamen kong kumjubenta berbarabor junom la junom amin Yesus maya besibun yagi cepat tu dikisengi kita emlang mencirup cilang wi dewan diyo lipat mi yagi barang cenong giangi dewan diyo lipat mi yagi sang dikisi MC giangi besibun yagi jeng yagi kerku kita tegar haimi hajrong ki yang kisam yang i kamjul hajrong ki perawang yang i uro akan dikepuan ikhman kuah ime ura penewaram ha kan dikesor jua yang i uro kawi rengkat waki barang cenong ki marjan yang i kenran kamu ada mencirup cilang i kamu ada cedu mi dia ruti mi kini kesini dia kuat kuah ime dah akan dikepuan ikhman kenran dia ruti cedu i heru kamu to kenang mulai banyak mulai renti kamu juga uan ni jika diketahui rengkat wame ewang hojia iwan was nyausi hafadi kini kecing lain kecing raburam yang ini ekenran ya kecing kerku cekerdok yang miku kerpang iwaro kau cimenta kamu juga kamu tam kau cimenta negi yang kisam yang ki naruh surau nah kibenta kau mk negi tahu kau mk kerku kerdok iki kenran mem kuai mewo kerku kerdok medi irani andai kerku kerdok iwaro kau cimenta kamu tam bagi jengi lengba bagi jengi yang ki ya mew kenrar nong pendim yang i wasdin hejrong yang keding pernah bukan ucapในบรรดาyang i kamu juga di pai di yoi rengkar keding pernah eu keding pernah yang mi ukur ko kedok ko ui jingim ko i jing pendim ko iki bon ko lang woro kiwa sakhi keding kesngi kerku kedok i kam tam kiwa dalai kiwa ya keding keluti ibaran karumi kelempe uman ke kiskan ke proses yang ini kau lai bayi lai renti kau jam. Ikini urut apa ni ti nam yang medau Chris uturai jongi, hukpa jongi, ubah bening kan orang berkoi keting jongi, kan wan kehima jongi kan orang man jongi hak hendak ubah bening. Tuai ingi menta kajen bam jongi ke bahla kasengi, batu ma bingi kerengkam jongi, kumbang ngirungi ma bingi bela seni bingi, batu wadi lam ingi sekajeng pensyoi, hendrai tu pelajeng ina kebasni, amin. Pani dan kendra, dia kajeng silem yang kebaik yang mi. Ini bentar yang ini perkui, ewa, ngesai kan ini bentar yang ini, wirap kan ini bentar yang ini, uman kan ini kecil lain luti yang ini, rengkat umi, kau bahas kau mian, kau biang kau to, kau tadi rengkat maka ni apa hari, apa kajing ada ajang pagon kabel ibu kui, warga tay kajing rupa kajing kajing sistem, mereka itu pelai ingat baru buat kajing seir baru, kau tes ciburan baru buat belakar ku, kaburam mau kupa berhubungan berhubungan si bakui. Kumbang kalau kau bermain kau kumjumenta berbaru buat cuma melaju nama amin. Kau donor bukoi tamu Yesus, kau Maria kau ngirap ke Kristen, kau Paulus bukoi terwani kebenta jengi ha keteng kupa baru kuan bermensi bukoi amin. Oh nice. La den penkian ki ke no pram ya le abanda
Bonjukut ngaterwahami ya kamet pat kasnam kamen sim bajing long play ukun ba ik jong mi utrai ken rajongi uji su Christ ban pen biang naga bentah ki pop jong hi bat jong ka berthei baro ka wei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei yangi bat baro ka berthei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei yangi bat baro ka berthei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei bat baro ka berthei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei yangi bat baro ka berthei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei bat baro ka berthei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei yangi bat baro ka berthei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei bat baro ka berthei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei yangi bat baro ka berthei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei bat baro ka berthei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei yangi bat baro ka berthei kuk pa bonjukut ngaterwahami ya kamet pat kasnam kamen sim bajing long play ukun ba ik jong mi utrai ken rajongi uji su Christ ban pen biang naga bentah ki pop jong hi bat jong ka berthei baro ka wei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei yangi bat baro ka berthei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei yangi bat baro ka berthei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei yangi bat baro
Bat baroka berthei Namar jing sha shitam bakor det sat jong u Tu isnei yangi Bat baroka berthei Namar jing sha shitam bakor det sat jong u Tu isnei Bat baroka berthei Namar jing sha shitam bakor det sat jong u Tu isnei yangi Bat baroka berthei Namar jing sha shitam bakor det sat jong u Tu isnei Bat baroka berthei Namar jing sha shitam bakor det sat jong u Tu isnei yangi Bat baroka berthei Namar jing sha shitam bakor det sat jong u Tu isnei Bat baroka berthei Kuk pa bon jukut ngatur wahami Ya kabet bat kasnam Kaben sim bat jing long blei Ukun ba ije jong mi Jongi uji su Christ ban pen biang naka benta ki pop jongi bat jong ka berthei baroka wei namar jing sha shitam bakor det sat jong u Tu isnei yangi Bat baroka berthei Namar jing sha shitam bakor det sat jong u Tu isnei yangi Bat baroka berthei Namar jing sha shitam bakor det sat jong u Tu isnei yangi Bat baroka berthei Namar jing sha shitam bakor det sat jong u Tu isnei yangi Bat baroka berthei Namar jing sha shitam bakor det sat jong u Tu isnei yangi Bat baroka berthei Namar jing sha shitam bakor det sat jong u Tu isnei yangi Bat baroka berthei Namar jing sha shitam bakor det sat jong u Tu isnei yangi Bat baroka berthei Namar jing sha shitam bakor det sat jong u Tu isnei yangi Bat baroka berthei Namar jing sha shitam bakor det sat jong u Tu isnei yangi Bat baroka berthei Namar jing sha shitam bakor det sat jong u Tu isnei yangi
Kamet bat kasnam Kaben sim bat ching long blay U kun ba ik jong mi U trai kan rat jong i U Jisu Christ bat ben biang naka benta ki pop jong hi bat jong ka perthei baro ka wei na mar jing sha chi tom ba kor det sat jong u tu is nei yangi bat baro ka perthei na mar jing sha chi tom ba kor det sat jong u tu is nei yangi bat baro ka perthei na mar jing sha chi tom ba kor det sat jong u tu is nei yangi bat baro ka perthei na mar jing sha chi tom ba kor det sat jong u tu is nei yangi bat baro ka perthei na mar jing sha chi tom ba kor det sat jong u tu is nei yangi bat baro ka perthei na mar jing sha chi tom ba kor det sat jong u tu is nei yangi bat baro ka perthei na mar jing sha chi tom ba kor det sat jong u tu is nei yangi bat baro ka perthei na mar jing sha chi tom ba kor det sat jong u tu is nei yangi bat baro ka perthei na mar jing sha chi tom ba kor det sat jong u tu is nei yangi bat baro ka perthei na mar jing sha chi tom ba kor det sat jong u tu is nei yangi bat baro ka perthei kuk pa bon jukut ngaterwahami ya kamet bat kasnam kaben sim bat ching long blay u kun ba ik jong mi u trai kan rat jong i u Jisu Christ ban ben biang naka benta ki pop jong hi bat jong ka perthei baro ka wei na mar jing sha chi tom ba kor det sat jong u tu is nei yangi bat baro ka perthei na mar jing sha chi tom ba kor det sat jong u tu is nei yangi bat baro ka perthei na mar jing sha chi tom ba kor det sat jong u tu is nei yangi bat baro ka perthei na mar jing sha chi tom ba kor det
sat jong u tu isnei yangi bat barok ka berthei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei yangi bat barok ka berthei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei yangi bat barok ka berthei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei yangi bat barok ka berthei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei yangi bat barok ka berthei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei yangi bat barok ka berthei namar jing sha shi tom ba kor det sat jong u tu isnei yangi bat barok ka berthei ku blei ba khuj ba don bor ba em ju nom tu isnei yangi bat barok ka berthei ku blei ba khuj ba don bor ba em ju nom tu isnei yangi bat barok ka berthei ku blei ba khuj ba don bor ba em ju nom tu isnei yangi bat barok ka berthei ku Jesus im ka jing isen ei ngashanya hami hami ku Jesus im ka jing isen ei ngashanya hami hami ku Jesus im ka jing isen ei ngashanya hami hami
kasih Syakra bertai Maryam Hadim keklang perem kabli Bandim gigi kiklan Syakram samla Syakram krema Mensim kasyo syemrang Mublay ngarel Munang yada Kikam bapatu trang Jinggi jingha Jingya beli Jingma bajing isnei Yalak yaki Manla kasih Beka jingkwa